Kanegay ka Akashwani Shillong ka khubor man pulidu Elma Arwar. Kimat bakong san jong ka khubor man taga step ka arhoy dari ulibayar kilong. Pentip umintri katna Tribal Affairs jong gari ujual oram ba ka sarkar pedeng. Kala pentri kam yabun kiskim kanang man penkiw ya ka literacy rate haki schedule tribe. Lek jurep ka Meghalaya State Pollution Control Board ya ki karkhana permitirem jabo ha birninat hapo nyosni anay kay phot syak sarkar jala. Pelong katanat Revenue and Disaster Management lembat ka Meghalaya State Disaster Management Authority haringkat ka jing trailang bat ka National Disaster Management Authority ya ka state level mock exercise arjar arpusan bat rakhe ka khasi Students Union ya ka lingko dap sap news nem ka jongka ka khubor ka bobnya Umentri ka sarkar pedeng beripet ya katna Tribal Affairs ujual oram ula pentip ba ka sarkar pedeng kala pentri kam ya bon kiskim khanang ban penkiw ya ka literacy rate ha ki schedule tribe ule umentri katna Tribal Affairs jongari ulay thuru ba ka literacy rate jong schedule tribe kalong ka bayar ba habai nujor bat kiwei ki jat ben reo jongkari haba jubab ya ka jingkali halok sabha oram ulay thu bah kini ki kindiat snam balalet kala don ka jingkiw ha ka literacy rate ha ki schedule tribe bat kini ka jingkiw kala nang beteng kat badang ni snem so oram ulayat hu ba ka Department of School Education and Literacy kala pentrikam ya ka SSA ne ka samagra shiksha abhiyan nalu usnam 8000 khatpra 8000 khat khandai khanang ba kala ban ai ka jing shakri ka babha ha ka liang ka puthi ha ka liang ka puli ka puthi khlem dalon kanu ka jing pe chiang khmat ya kanu ka chai penreu ki he officer jong ka Meghalaya State Control Pollution Board ne ke MSPCB hinan kesni kilaya shabirni hat ban pelong ya ka jingkhmi binya bat jurip ya ki karkhana ki badon ha ka ni ka than kumbala batha da umintri rang ba ka jala ukon bat kes sang ma ha ki ni hindiat sngi baladem ha ka ni kesni ki he officer ka MSPCB lembat ki nongtre kilayo ban jurip ya southly ki karkhana ki papin bitrem ya ka ni ka jingkhmi binya bat jurip on sedang pelong ru ha ki sngi banwan bat ban iPad ya ka kaipot hadin nyosngi kumbakwa ka sarkar jala habaklan bagilap thai khubor member secretary ka MSPCB u Dr. J Shermang ulay tu ba ka jing pelong ya kani ka jing jurep ka dei sibenta na ka jing batha jong sarkar jala ka bala simkhia bha ya kani ka mat khamtam hadin ba ka bernihat klayo ya ka nam kum kata ka jaka ka ba don kale air ka ba jabo tam ha ka perthei house nam arjar arpsau Kiprangut kidakot jong ka national media team na New Delhi kilawan Shariboy district banpet ya kikam kibayade bat ka 100-day intensive TB elimination campaign jong ka sarkar laban ko daw ru ba kani ka kanhon jong ka national media kan sawan ru shalong ba shalong banik jurip ya ki Ayushman Arogya Mandir ki primary health center ki state TB office bat kan saya kren ru bat kinongpang TB bat kumju ru ya ki tu ki breu ki balakot no na kani ka chimpang kani ka kanhon kan sa syong jingalang ru bat mission director jong ka national health mission jong ka jilla Meghalaya Uram Kumar S uban sayat hu ya ka jinga linti jong ka jilla ha ka bayade bat kani ka jingpang laban ko ru ba kani ka intensive TB elimination campaign kalaya chadu Laispa South New Delhi district jong ki Lifeline Delhi jilla bat union territory jong kari khanang ba ki laban rat ding khong ya kani ka jingpang TB na kani kari Kum sibenta ban pensotu pat ba halor ka jingpang tuberculosis ki nongtre jong ka district tuberculosis control West Giant Hills district kila pelong ya ka street play ha yaw thmai jowai bat kani ka long ru kum sibenta jong ka program jong ka national tuberculosis elimination program kani ka street play ka long na ka benta ban aji kai ki pat ba halor ka jingma ya ka jingpang TB lemba kilat jingera bat jing sumar ha ki breu ba ki ban sim ban lat na kani ka jingpang TB la pelong ru ya ka vehicle campaign ha ka balapnya ya ka kali habon ki jaka ha kani ka district ban pensngotu pat ba shapang kani ka jingpang lembat kilat jingera ba jing sumar banlan na kani ka jingpang ha kani ka snila pen samru ya ki kotlin krop shaki pat ba khanang ba ki pat ba kindup sngotu ya ka jingma ka ba mi na kani ka jingpang bat ba kindup tipru ya kilat ban kumno ban le ban yo jing sumar na kani ka jingpang kani ka de ka Akashwani Shillong ka bolam shapi ya ka khubor
Ka district magistrate jong ka East Kasil district kalapeng mi ya ko hukum bankhang ya ka jingthang khalau bat kane ko hukum kantre kam no hi mador ka bapalong ya district magistrate jong ka East Kasil district banpeng mi ya kane ko hukum kalong bahadin ki jingbun ki jingja plu bat ing khalau habun ki jaka jong kane ka district kane ko hukum kala kolong ru banyara ya kamariang lem ru ya ki klau ki bata bat ya ki jingman jing em jing ki brio namar ka jing thang klau bon sien ka wanra ya ka jing penjot ha kini kiliang ko hukum bala pemi da ka district magistrate kala maham ting e ru bala daran ki ba pen khen ya kani ko hukum kin ngat ha ka jing pen chitom ka balong kat kum ka section aspa apulai jong ka BNS Act Katanat Revenue and Disaster Management lembat ke Management State Disaster Management Authority haringkat ke jingat relang bat ke National Disaster Management Authority hinan kesengi ke lapenlong ya ke state level mock exercise arjar arsan halo rujumai bat ke ni ke mock drill ke lalong habaro ke district bat subdivision jong ke jelam ke jingthamu bakongsan jong ke ni ke mock exercise ke long ban ai jingi kai yek pat ba bakumno bakin long ki belapen khre habakhi ujumai ni habadon kanu ke jing ling shop jong ke me mariang hanong ba shalong kani ka mock exercise lapenlong habon kijaka da ka district disaster management authority kani ka mock exercise kalolong ru ha West Garwel Stura Eastern West Kasil district Mairang West Gentles Jowai Riboy district Nongpo lembat ekiwe ki headquarter jong kiwe de ki district jong ka jelam Kakasi Students Union lalai ka KSU hinan kesengi ka lalaki ya ka lingko dap sap nyong usnam ka jongka hadin balaseng ya ka hausnam khat khandai spa nyok phra bat ka ne ka jing rakhe lingko dap sap nyong usnam jong ka seng KSU lapelong halachumia shilong u president ka KSU usam larang ba lambok starwal marngar haba ajing kran ha ka ni kesengi ulapen ka mau ya ka jing e ba ki khot barem ki le kendo ha ki ni sap nyong usnam ban ajing shakri ya ka imlang ka salang Unio present keseng ula kedoru ba kanong rim jong keseng kalong bet banyang na kabenta ujat benriu bat kanu mepin bat kanu ka balong persya ya kajai benriu susu usamla lambok starwel marngar ula benrap ru ba kumba keseng kalayang ya kanong rim mentala saf nyausnem banyana ya ka hop jong kajai benriu kani keseng kanyai beteng benle ya kata bat kanyai beteng ru ban ai ka jing syakri ba paka susu ya kani kajai benriu Kikena school jong ke Edmund Rice Mangkara Secondary School kabadon hakasnong warinong jong ke Eastern West Kasil District kilayo ya ke jing ajing sumar kibeyade bat kebenyan bat ka oral health education hinan kesngi kabadai ru kesngi balarakhe ya ka World Oral Health Day ha kani ke jing ajing sumar ya kikena school lawan bandon benta le kikenhon nong sumar benyan jong ke Indian Dental Association Meghalaya State Branch bat kani ka kenhon kala pelong ru ya ka awareness program ha kani ka school ha kani ka awareness program la ajingi kai ya kikena school bakumno kini ban sumar ya kibinyat kanang banat na shibun ki jingpang ha kani ka sngi la pelong ru ya ka jing ajing sumar ya kikena school balapen sam ru ya ki brot shu binyat lembat ki dawai shu binyat kanang ban penslur bat ban hikai ya ki badai ban shut ya kibinyat man ka sngi bat ban sumar ru ya ki Uemeli kejuai bat ubadairu ucerman kemuda uba awailat miki shela hinan kesengi ula shimbenta ha kejeng rakhe jong ke Jubilee Ksiar jong ke Government Girls High Secondary School bat kene kejeng rakhe ya kene ke Jubilee Ksiar kelalong Hamadan Jeli Salen Jowai uba awailat haba ai jeng keren ha kene ke program ula kular ba unshim kia ya bon kejing kiba kene ke school kalaya kendu kiba ya kentup ya ka jimpatray kamno ya ka girls hostel bat ban pinkiw ru ya ka capacity ha ka ni ka sngi uni UMLA ka jowai ula play ru ya ka commerce stream bat ula pentip ru ba menteri rang ba ka jela ula pelat ya ka scholarship scheme na ka benta ki kena bela pendep ya ka SSLC bat ka career counseling program kenang ban ajing yarap ya ki kena school susu uba wailat ula yatho ru ba ka sarkar kan sathau ya ka women's hostel ha ka ni ka district bat ula penslor ru ya ki samla kan thei ba kin shim kabu ya kani bat ban warna nam bat buram ru ya ka yeng kesem ke jongki katu ka khubor kalakut ka bawan shapi na ka studio jong ka Akashwani Shillong bat sakin diat por ng saya so bat ka Akashwani Delhi na ka benta ka khubor kaktin Hindi bat bot pat saya khubor ha kaktin pareng kani gadai ka Akashwani Shillong